ban kham pensuk ya kalet kawan jong di paiba ka any right kawan ra shapi ya ka app pathamai ka ba phila ban download na Play Store ka ba kerteng ka any right rider ha kani ka app hidon bon chat ki kali ba phila ban jet kat kum ka jingkwa jong phi kum ka bike ne scooty ka auto rickshaw taksi kamai bat ka tourist taxi ka ba phila ban le chadu Guwahati airport phila ban book ning ba kani ka app om tang haslong hanrei ha baro ki district na benda ka jing te bakham bania phone haune number 8416069241 namar ninyo kor ya ka por jong phi Kelang bat bam singem geding ya kawi ka ying menta ka janmit ka lai trik nailu jar pesau ha kapor kumban ru BCEA hapo dem senyong is ka sil district ka badon hajan juga Assam rifle pat lese kene ka jingja ka laja namba ka jingjan palat jungki karkhana welding barsna kali ha ka bagi sipai jung ka tei ka Assam rifle kila persangkat la ka yai ban penlip ya ka tei geding hanrei namba ka jingklang palat jung geding kim simlala su ban le e ha ka ba ketika ding kalau yuk ban pam tu ya ketika ying tat hadu ban tapoi kilat jing yarap naga fire emergency service sanrei wala kata halor kene ke jing ja ke jing to kit kedang ya kaman direct kana taphoga jo kana phone kani उधर से खाली करो इस साइड से नहीं होगा सामने में बच्चे का अभी मुश्किल है क्या अभी तो हम लोग भागना भी मुश्किल है बाहर निकल गया ले आप अभी नहीं मानता ले नहीं होगा fire brigade आया कि नहीं सामने में मत जाओ ना direct kana taphoga jo kana phone kani kalat kamai kumbah news pa tingka hadu siajar tingka sisngi yaki banyak bike ne scooty auto rickshaw taksi kamai bat tourist taxi phila ban download yakni ka app any ride captain na Play Store bat sa pendap yaki jingdon kam kum ki kot kisla kat kum ke jingdon kam lingba kani ka app phila ban register na keleng ka jaka kabaha phapo ke jala Meghalaya na benda ke jingte bakham bania phone hau new number 8416069241